Kani gade ke Advocacy TV, bat pidang pek yaki kubor beman kasni. Samla dakan maulang warjri, watla udan Jingduna haka boryos ngo. Handrai ulala ban Pyndep, yaka jingpule haka Bachelor of Engineering, Electrical and Electronics Engineering. Naka school pule Satyabama Institute of Science and Technology, kabaran hapo kanong ba Chennai. Samla dakan maulang ubadai nakasnong langyong tersat kabah hapo ka East Castles District, bat ubadai ru ukon basan jong ikong Serpailen warjri, bat uba Ellington lingdo moklang. Ulalong tang mau na pedang kikena pule kasi, bayo orang pule haka jaka pule Satyabama Institute of Science and Technology. Bat haka result kabadang syumi dangshen, hau bena yayong menta usnam arjakat pra, ulapoy haka kerdan first class, bat ulayo distinction ru, haka kerdan grade A++, bat B++, habon ke subjek. Uni Samla ulas dangi ke Jingshong School na Silver Spring kabaran hakasnong lingyong nadu nursery hadu class 6 bat beteng pat ya ke jing pule ha DNS Walang Memorial Secondary School Shillong tat hadu ba unda Pyndep ya ke examen SSLC bat pass through haka kedan first division bat yo distinction haki lightly subject hadian kani ula beteng ya ke jing pule Bachelor of Science ha St. Edmunds College Shillong. Henry tang hadian katu kane por ula ino igani ke jing pule bat beteng ya ke jing pule haka Bachelor of Engineering, Electrical and Electronics Engineering haka Satyabama Institute of Science and Technology haka jingkren bakar pang bat ke Advocacy TV uniu Samla ula penpau banadu ba udang kena udan ni ke jing angnut banat pule ya ke Aerospace Engineering ka ba ula yo mensiem na ka Kalpana Chawla kanong India ke basyang basa hakari Amerika ke balong ke astronaut. Anjir yang ada subjek electrical and electronics engineering namar ngakwa ban tray haki company jongga electricals baya ha bahagai jing pen mi wording bat khaba transmit yaki yakapo nakawai chakasha jaka bat akwa ban le engineering namar kaban kong kaba pin kwa yang akadai ka story jongga Kalpana Chawla nadu khatok por bang ayo ban police phang joka kala am sim yang abangan pule engineering tamba hajing kwa jonga ban kong yang akwa ya ka aerospace engineering ka ka le henry namar hajing yo jonga ya ka ne jing pang ngam ngore bang ala ban le ya ka aerospace engineering namar you don't come ha ka aeronautical ne aerospace engineering balong astronaut don't come ya ka ikmat bat ya kacing yo sngau ko babiang tangba kata pat kala khanglat no nga henrei watla ka khanglat kum taru ngadon pat ka takawai pat ka jingpule wanga kwa ta dei ka electrical and electronics engineering ka target ka wanga kwa anta ka dei wanga kwa ban clear ya ka graduate aptitude test for engineering kwa ban clear ya ka namar wanga kwa ban Pyndep ya ka MTech jong ka electrical and electronics engineering na IIT Indian Institute of Technology kapalong ka institute kapa best tam ha India bergawai ngandang pen kre mata ya ka graduate aptitude test for engineer ta lasham snap pat ngan sa tho ya ka pat ladang pas ha ngan ladang yo ban lej ha IIT ngan sa lej pat ngan sa Hapdeng ya ka MTech hai jaka ban tray company dom to sngew ba kalong competitive te sngew ba Samla re ban ya compete bat kiwai henry watla kalong kom taru ngangej bau play ai bor yang ala ban le ya ke ya kam ka panga dei ban le bat ban long ko ba kiwai rugi long nam ta kitu ki ba long ko ba long le ne ki ba khambare shu ban yang ngakwa ban ai misi mi ki ngakwa ban ong ki ba watla kidon apa den kijing e ki ba ki wan skene patay henry ki dei ban don kem dei ban sngew ye ba kini ki jing long gum ne kin khangla ki henry ki dei ban sngew ba ki la ban le ki don kata ka ability ba ki la ban le bat ki la ban haba ki don kamon ban le ke hang ta don ka lat pat ki la ban uplay hi ai ka lat wat yarab ki bat ai bo ki ba kin Pyndep ya ka thong ba ki mot ban ya Kami jong Samla dakan maulang warjri ikong Serpailen warjri ilai thu bau kon jang i uladu no ya ka borya snow house nam arhajar khandai hadien balaban ka jingpang bayong kli ka balakta ru wat ya ka boryo i jagi khma jang
ikong serpailen ilayatu baila jupairu ha kajing sngo kutlat kat ba uni ukhon udang pule hapo St Edmunds College handai dai lengba kajing rap jeng ikong belbara wankar ilawa ikilat klinti ban penyo jaka pule yu Samla dekan Maulang hapo Satyabama Institute of Science and Technology menta Samla dekan Maulang warjri udang pengkre ru ya graduate aptitude test for engineering lengba ka online coaching tang na layeng na padang jong ki khon janga barok trangot tang ine marwai hi ba long komne tamai neru ngam sim lakha dona ye in ru badang kha I don ka jeng biang ka na dong sa dong tamba na do ba yo ya ka jeng stom house nam asa Arjar kandai. house nam al hajar kandai istom I biang kli jor I don jeng sit tan na do kata kapor kan ka kata ya ka bor yo ban ya ka skor jong tengah sedang ala persang hi ban lait sumar ban wat lat wat anti sane style bon ke jaka ke bang lait sumar tambah isu don bok ba ya ka khamat ke dang lap ka por ba biang dang la ban sumar te ya ka skor te ala persang ban sumar kelang saudang hadu kat kini kisi msim lala syu kan ban sumar nadu ba dang red ka por ba dang lait school sessionang ngai ba o don bahak ta kejeng angnot ban pule ki kerdan ki bakam sejarang akapor ba o la asna sautu la lek kelas 6 sejarang ukwa bah ban lek pule aerospace engineering tamba nakada ba nadu ba uyo ya kana kejeng stom umyo sngau shu ban se kan ba akajeng perkhat jonga lek babit ala onge oban nailet pulai su mo kata ke engineer ba utrang balet pulai engineer tanga onge oba pulai no nak BSc namar ulai kelas po St Edmunds ulai 11 12 po St Edmunds te apan bore oba ulai bet ya ka BSc tambah ma upat ula let sedang hi BSc si benah ula let la chem honor subject dakamats namar ngilet kerpat kan ya principal ba NI dakamats ba uku terang palat mansim ana subjek dakamats tambah hadin si benai kejumut jeng perkhat jeng namar ba terang ban let pulai engineer te ong kan yang ngamai ngakwa ban Pyndep ya ke engineer te ngapan namar ngai ba udah kwa sya ngaong ka ya ba on ya ka ai ko ba me kwa ngakong kami ngatrai stong ngan ya le do yap kan ba on yo balet pule te nak kata kadau kan nga penwat nanti hadu ba on dayo kan balet stage po chinai apo satya bama ako por budang red ulet school sa senang nadu kelas apo Silver Spring nadu nursery hadu kelas 6 hadin nang topat ulet wan no senes po selong po DNS walang hadu kelas 10 DNS walang tena taina po DNS walang pan itap no po St Edmunds ya ka 11 12 habai kren bat ikong belbara wankar nakaliang ju ilai tu badai tang Samla dekan Maulang warjri nakani kathan chatai lamingi ubayo alat bandrong lek pule deka basok Satyabama Institute of Science and Technology hadin bula Pyndep ya ka entrance examinations nado bau pas ya kani ka embos pi nang taina po DNS walang tekum ko tay ka school ko bampoy perkhat mo uyo distinction tenga ong hadir mangalayarap ban penyo kini ke disability certificate yo tengi ya penslur yo kan mandai kendo yo principal jong St Edmunds te i principal hang te i professor lamare kandon kano kan jingpun yo ula shu yo ban rombet but hadir ba ula dapat nang tena St Edmunds ru ngalalek hi ban kendo namar bangawan hachanai hingi kumno ngayo jingtip ikane daileng ba kani kan National Confederations of Parents Association ngidon all over India. The Meghalaya Parent Associations for the Disabled ru we are a part of. Teman bangilet gitu ki meeting ki conference isi yo jingtip kumne kumtai. Te bang ayo tip syapang kani ka Satyabama University but ki ong ba kani ka snam ka ba kani ka university da ka jingarap jong chief minister badon hang thi hapo Chennai. Ula ai ya ka kawai nai ki jingyo ka jang ya kan university ban support te la yo ngala yo jing tip hang ta ba ka bam ka di ka hostel ka free kam tam nak benta ki persons with disability
Te hadir nang ta bang layo ya jingtip ya kata te ngai I ba une udan ya kata will power ban le te nga ong ini keme bi ban ya kendut te nga ong to yang ini let te nga mangahi ngalalong panong yalam ban let ya interview te kumno ban ong nambar na north east don mano ru bawan hakan ya interview de tang une udakan mau te mari yo ya kata ru ngi aptang kumba arkenta hang the hapo university la declare ka result he is selected te nga so sarong kai ba kibai ki hap ban yo mo kat ba une pat within artang arkenta ula yo ya result ba ula select but nado katahi kajing pule jong wat I director ifun hi ya ka performance but ya ka contribution ka jong ba wat la udan kajing bam yo sngo bam yo I bharu henrei ulang cooperate uya trelang bat kinong hikay. Tadi na kata kadao kinong hikay yang feru ki ai appreciation yin yo ya kata jingla ka jong bat ki jui arab hero yo habo udon kinong gini bat ju sang kum ki pat ki khana ta kadai ka bangayo hi ya ka report na po director jong kati te ikot yang aru ha kita kisnam bandon ka program special nam ta chong ki ken tang bang am sim yo ya ka ban let te kum kane ka rukom habang yo I ki khana la chong bakin kiu sa frang kin yo ikan ka thong tingi ngirung so sarong kan habang ile ka na ka benta ka bah ka miat jeng babun ki balang ting nga kerpat kan mentaru iki bai pat ki kemi ki pa jeng ki bai pat ki khana ru bakim de ban le rai kim de ban bu re ba kin wan sakmat ki don sibun kilat kilanti kum mentale kum ba PE ba kane ka policy jong kane ka persons with disability lepas ka sarkar India wat ka state Meghalaya ru kala penteri kami kane te ngisngau sarong ngisngau ban ajingmut bat nang kersan ya ka sarkar bakan nang la ban pli kilat galenti kham tom ka bede bat kane ka ai kam ai jam mo nyamar nitep ba ka to ka hadu 100% 100% menta kilat penkiu ya kane te hakane ki level ki graduate level hadu kat no kayat kan karena kata kedau kumba udakan mau kumba ka kerting jong umah udakan mau unkan mau kan baka sarkar kan mau kan ya kum kini mapi haki tu kisnam ki baladap haki 2011 ru we kena nang the na marai ka phon sora udan hi kumne ka jing bam upas bha han reha bau kwa ban ya ka medical ya ka line on medical ki reject ya kim ai kipai udah veterinary udom ukloy uyam ulempat uangam trek banlek ya ke medical ya on veterinary ukak banlek ya ke medical nreki aku belum ben put mame bom yo sno bom yo udan jing ayo nrei da ka bangi ya pen seluruh ya une kena ulet hi nam nolol ude khon yap kemi une le bosuri kenyi ya bat ngayo menta udan hang the hapo seorah hi veterinary but job is available for him bat kadang siya kenduk ru mana kene tu ka bull fair festival ba wi nga ngai kenduk ano so sarong ba ki wi ki doktor nang thiru ki ong ba the best doctor in medical pi kum kita ki ngiru ngidon kan ban follow up ya ki case amdai ban ong ba ka kut kum ne tang hapo bangi yalam henrei ka follow up ka ban don follow up means hadu bakin yo stability but kin long satisfied ya ka jim la jong bakin num depend shu haki bai pat kin yo bai haladi te ngas ngau ba ada ka jinget relang ngi ki pat baru ngim dai ban ong kum da ku moi pat ngi di ban suthu ya ki baka government ru kadon ya ka ban le te ngai ska baka government ru kan yu leng ba kan ka media leng ba kan ka kot khubor ka ba phini penmi ngatarai kan pli kalat kalanti nak ka banta jong ki bat om tang ya udah kan mau marwai nai ki bobon balang kindang don kan ka wei ka step ke baning kong ke ba ngila ban yo ya kata ka goal pembaki ok